te parlok to na prang juphi kiba sa yo sngaw bat kibam ju yo sngaw ro ya kane ka kantien parau hato don na prang juphi kiba ju yo sngaw ne don kibam ju yo sngaw ne sa comment mapi harum khnang ba ngan la ban tim te ya uprau la pandon kam ban slowding ya uprau la pandon kam ban slowding te kilong shwa man shwa kila pandon kam ban slowding namar kata ka por padon like don kas mo ndai ki pandon kam da ka jing ai jong kamariang bala ben set benta jong da ublai hi nong bot nong tha mo penyan pen I menta ya uprau uba lami na kino ki benta bat penyan pen I menta ba unau prau umi na ukadaj unau kadaj pek phila bani I kine pek unau pek udeng jong ukadaj une unau ba sop unau ba sop mi khad ukop bat pek ya une hapo udeng une balong kumisken balong kumusensar ya bandor baru sensal ya une pendon kamban slowding ndrai ban slowding ya pya ya bayap komune ken bayap pe une la bha te la long ban pendon kam ban slowding te ban slowding ya hab kentha de ka jing pro hang ne apa onde prau khnang ban la ban bu atapai ban tap ya kadeng na lol bakan me kadeng te ban thang yu ne ya pen pa ya hab thli da ki wait mo bat sa kentha ho neu pro nang ba ka ding ro kan me bha namar kini kilong gibla bha kilong kum uskan ki me bha bat kisan bha te kini pe kadai phila ban wat la se phila ban yu I bat sapul sang sluding ma phi kilong kiba bha palat bat kiba me ding hadu kata-kata te perlok ngatrai tang kata ki jeng pensai junga bakilong muswa man shwa ki ju pendon kam ya une uprau ban slowding la se phi la ju sngaw bat phi la pole ya ki kot ki poetry ki novels bat ki wei bat ki jeng pole ki ba phi la lap yu tau prau ulong kumdo te ngala pensai menta ba uprau umi na ukodaj uba im te ya kadaj ubayap ki khod uprau te tang kumta paralok khoblai sibon ye ke jing pe jong phi kan ka video bat ye kelsan yanga support yanga sa subscribe sa comment ro apa bat sa like ro nang bangan khamyo man siam ban penmi khambon ki video te tang kumta khoblai ye phi baro paralok chunga